Kaseng Hinyu Trap Integrated Territorial Organization kabala rai ban penlong ya kejia ki da kabara lama sau bat ban thang membeti hakmat ka ying shong basa jong ka sarkar Assam ka badana dan keti la shai kasengi ka arpun re trek nai wing ada par kala sha khot ka Deputy Commissioner ka East Kashils District ka kong Isa Wanda lalu menta kasengi bat wakin rai no ban penken ria ya ka jaka shamalki hadin bagila yo e ka jingkular na ka te ka he officer jong ka district bakan penya kendu e ki bat ki he na Assam la shai kasengi halor ka jing thang momenti la shai bat halor ka jing yai rali te hadin ba kala don ka jing ya tai ka ba kato kat nepor bod don hadu iskenta ten nakaliang ka district administration kala ong ba kila de biakran bat ka sarkar Assam bat kini ka yu kila wat kala berhenti ba ngina ka liang jong ka hito bengin yo benye kenduk bat ki ban pensngau ya kata ka jing dawa ka jing dawa ka jongi hakmat jong kita ki he ki bana Assam te ngingin penlong be ya kata ka candlelight vigil handre ya ko location ngim penlong sho hapo Assam House namar bangila yo benye kenduk bat ki la shai hapo Assam House te jaga candlelight ka jing thang momti kan dei be hapo malki kumba ki la ai ka venue naka district administration te nakaliang ko jongi hadian ba labun ki neki paradok persnam ki jongi ki ba gefon ni ba ki bun ki bedang don exam ki don ki bedon sha po bar jelah ki bawan daga train ki bawan daga plane ki snow ear snow smith te ngi hot nya ban perkhat naka por skopor ba ka jingi ki jongi ka dei ban don ka jingjop bangin syarem hanon no te dei halor kata kanong rem nishim ye kata daga biya kran bangi sto kenang bakan light bakan ka ding kan kelang sapo Assam kum baka jamenin pet ngila sya tenju kendiat halor ka jing wanra penyang sanesha sor silong bat sya jela kumju te masmi ka tuka notification nak gitu ki Assam masdur tengi nak kalian jungi ngila phone direct sa all Assam show president jong ka all Assam Tiwari te ngindal ade penye thok ngi discuss baku te kena ka sarkar ngil ai ru ka jingklar bakan don ki security te nak kalian ka sarkar ru kala ajing thok ning ba provin bakshi te ngi sngau dei sha ot te ka bahasa bangin yakran ya ka jing yakran pergi ta ki he Assam thang te hapo Assam House la shai shwa bakan don kan ni ka jing thang momati te ngi nak kalian hadian bangi wan ye kenduk nang to kat baki volunteer ki dang up hapo malki ngindal awan apo nang to na po Assam House ngin sa thang pa di ko momati bedengi kwa ik jing job ka jing punya kulmar po snong po thap kapor kan sedang be lai beje hadu pa kemdum hadu sausan beje bat ngi kenturu shkipat ba haga jing thang momati di ni mdei ban ya siar mdei ban ya tiang ba ngi kumki khon samla jong gobru hinyok trap ngi kwa ya song sok song ngan hapo ko jela ngim kwa bakan non keno ka jungkul mar po snong po thau bat ngi maham ru ye rishim ko bu ki ban shim haga kerteng jong gaseng ka ban le ginu gi kam bat ngi kenturu cha barok ki nong snong jong gajala bat kumjur ki ba kham tam hapo sor silong baki dei ban play be ye dukan jong ki dei ban khang tang ba i don ni kata ka jing thang momati bedei i dei hi ban ya kamai jak po kham tam nga i bobon ki degi khasi jongi hi ke ba shong chpok mat pran ki be yap ja ki be yap thangan te lada kumni ngin ya khang dukan de ngin je bam de kai tenga ngo ban kentu ya ki ba la shai ha ka jing ya thang momati jongi wan yes no ktilang hendrei wan da ka bejai jai ba sin bangi ong ka thang momati ngin pun ngo bat ngin pun ngo ru la shai lada ka ne ka sarkar jela kamla ban le ai ngi la long ki bakloi ban le pat ki wi senjam katam la kaliang jong ka ngi disi kil ong ba hadu shibit kin pumpoi ya kata kasti te kendala poi kita kasti tangan sepentip pada pi ki e kita ki he hadu mentangam hatip ki e kita ki bagi ong be ki he na po Assam